Kajing kublay ye pisa shisin ki parbangai biid baro. Ki ba ye pet ye kmi ye kani ka online service. Jongga balang Presbyterian nong thamai. Ni ai kublay ye pisa isin wipi way ha ka kerteng ka bathiang tam ka badon botam ka jong utrai barunong penim jeng Jesus Christ. Ni ngej skam balang ba kani ka online service. Ka balapen bet penbiang na ka balang. Ngej kan long ka jing kruku kan long kajing pentmai bor kajing penchat bor ipi ki parbanget biid ki bapet bikmi lingba ki online bat lingba ki local channel ki bangila penbet penbiang ashwa bangini ya chakmat to ingin IT kini ko por jo kini kajing mani kajing shakri kajing ublay ha kajing duai bo ublay unialam i benta baro to ngini phai shublay kajing duai nyaingo eme ko kanran namdai ni por memela ai hangi so si mengini okman mani beban syakri meh ke degesngi ke bekut ke bekentang. Hot wala dangim la patla kunrat ben kish ke yeng ke jong. Nrengi aingo melaple ke ni kalan. Bakum ki parban kum ki banget jong balang. Ngiok manya snok tilang. Lengba ka online service ya kaman mani beban syakri meh. Pediang ko kunrat iki benta barok ke bangin pendep lengba ke ko. Angin mat ya ke jing dorkat ke jing alam ke jong me kunrat. Haka kerteng kejang utrai bat unang penem jengi uji skus ngiduai. Amen. Ki para banget biit akan nakopor ngin snok tilang ban beteng ye kejing mane kejing syakri kejing jongi ya ublay da bangin ya ruai lang kejing ruai ka bashispa nyo. Kejing ruai ka bashispa nyo. Bat adin bangil dep ruai kejing ruai ka bashispa nyo ngan sekerpat iway na yai Mrs. Aroma Nongklau. In sengova ya kebanyalam nyingi ha ka bopuli na kaktiin ke jong ublay bat kum juru ha ke jing duai badadin bangilayo ya ke jing puli na kaktiin ke jong ublay bat ke jing duai ngan sekerpan ye ki khon samla jong kabalang kata ye imes Efinia Suyam bat imes Emi Rinik Nika Suyam kin sengova ban ai ya ke jing duai ke bakerpang ke jongki. Hakil o sun bneng ba pernai u jisuun sa pao hapor shi teng sen ya kan shai ki reu kut un wan shao ngin trei ta jisuan in trei ta jisuan ngin trei ta jisuan unya lam shalayin enda jisuun wan ban rong ha jing mi pan neng kong riu khut blayam bad badang imkin her shala usim ngin trei ta jisuan ngin trei ta jisuan ngin trei ta jisuan un yalam sha layin kapar shi u nong let kurem u ai bangin la em has ngap jing perta ba uan tu yang ya u bantan ngin trei ta jisuan ngin trei ta jisuan ngin trei ta
ya lam shalayin kyo rêu ngej haper thay duai tu trei ya lap sharai namar utrai ula janwan shayin ya pi un lam ngên trei ta jisuan ngên trei ta jisuan ngên trei ta jisuan un ya lam shalayin Ashwa pengin det chubele ke jing duai ini sya ashkol kat tu kan ni ki benta nak tiang ke jong ublei ek pengin la bancam nak stiu pol sya kinong Thessaloni ke beningkong kelenong ke ba san ke khot ke ba nyu at ke ba pra ke ba khandai ke juk ke sichi kelenong ke beningkong ke khot balai nak stiu pol sya kinong room kelenong ke basan ke dekat ke balai haduk basan kumjuk ke juk hi siti upol kinong room kelenong ke bakhat ar ke dekat ke bakhat ar bat ke siti upol kinong room hi kelenong ke bakhat san ke dekat bakhat lai kiktian ki jong blei ki angkum ni henrei mangi haba ngilong ki jong kasingi tu nginyalong adkar ki bapong ke jingya da syadem jong ke jinget bat ke jing iet bakajing kermen, kajing penim, kum kajing ada kli, naba ublei ulabu yangi om ya kajing bitar hendrei ya kabanyo ya kajing penim da uji sukres uba utara jongi. Kasiti upol sikinong Thessaloni kalunong kaba ningkong kedekot kabalai ke ongkum ni. Da kaba kenmau klem daput ya kajing le kajing et jong pi bat ya kajing 3 minut kajing e bat ya kajing ya sya kajing kermen ha uji sukres uba utara jongi hakmat ublei jongi bat ukpa kastiu pol kinong room kalnong kabasan kadukot kabalai haduk kabasan ka ongkum ni bat om tang kum tahi ken rei nisngau kumen ru ha kejing jenjar datip biang bagajing jenjar ke penlong ke ya kejing yasha berkata kejing yasha ya kejing syamansiam berkata kejing syamansiam ya kejing kermen berkata kejing kermen kam ju penran bu kho ken naba ya kejing it ublei la the yar no buk ha ki do nu jongi do mensiam bekut ya ubala ai no hangi stiu pos kinong room kelenong bakhat ar ke dekot bakhat ar ke ongkum ni kita kiba kemen ha ke jing kermen kiba yaisha ha ke jing jinjar kiba yai minut ha ke jing duai nak khadu stiu pos kinong room hi kelenong bakhat san ke dekot bakhat lai ti ublei jong kata ke jing kermen tu un pendap ya pi da ke jing kemen bat da ke jing suk baro ha ke banget kenang ba pin yo nang roi kerhai ha kata ke jing kermen da ke bor siam bakut ngile ya shashko na ke tin ke jong ublei ngine lit lang sublei ke jing duai tin duai atrai ublei bu pa jong yu ba mneng utrai jong ki met ke siam ke jongi utrai jong ke mneng ke khando utrai badap da ke jing e ke bakrau e utrai uba map e ki pop ki jongi pat ngi aingo e metrai namar ngi la ban long kumni kumbangilong ngi la ban ni i ni kasngi ke bathamai pakat pang e ni kasngi ke bakhoi kentang bangyo ban mani shakri lai luit ke teng ke jongmi ke daw barok kalong ke jing e ke jing ai e ke jongmi trai ba pha hangni ka no phai jong ni kasngi yon ban aingo e metrai namar mela sha sngo ba yangi bi la ban kiyo lang ke yeng ke kentang ke jongmi
oi hapding ke jinglong jingman jong ke perthei na ka daw jong ni ka khlam ban ban trying ai ngu ayami mami sha ingi bingila ban yamani shakri haki yeng kisam ki jongi ban try ke jingmani ke jongi kam kut tang haba kawan kan ni ke khlam han rei try ngi ai ngu naman me namak plia kalat ingi bingila ban shakri ban mani lai lui ka keteng ke jongmi try bo phang ngi ban ai ngi dwai ru hakani ka por Pamendan ringkat bat ngi menyalamini kini ke jing syakri barok ke bangin pendap hakani ke janmit naduk ke ba ruai ke ba pulia ke ketien ke jongmi ke jing duai ke jing ruai kerpang ba kerpang ke kubor ke bangin sngau na syakri jongmi try ai kin long ke belam du mensiam ba khu jongmi kerpang ru try hakani ke por ngi buti ya lau jong syakri jongmi ba men penyang ban sam ke ketien ke jongmi try keren leng ba jong u pendan kam na kam ta ka buram ka jomi ba ki ktien ki ban yo asngau kin long try ki ban te ye ki jing long jing im ki min sim ki jongi kum no kum ki bangit bingila ban im ban ya ban yeng de ka jing lam ki jing isnei ki jongmi bingila ban chanya hami bingin ya ru ringkat pat mi na mar klam mi ginum la ban le ke ru em klam mi ngina long lupa ki peyam try hakani ka poru gan ban bu tiru iki bapang ki basitam laki dan haki yeng ki sem haki hospital mat kerpang ru iki tu ki bahap ban mat ke jingpang nak daw jong ka jingban jong kan ka khlam laki dan hang nu ru try ya rap iki ba ken phasha mi bekinum no mensiam kinum do mensiam kan rat kinum sngousi henry try ya rap bekinang ban phasha mi bekin wat mi naman mi melong ublei me dan haki jakabaro metip bat mio bat try melong unong penkia try bat medang yele ki kamba wat haduk kini kisngi bamenta bat yarap eki bekinang banchu IT ya kelong ila ka jong ka jing im kan rat ki kti ki jong mi kan maru ani ka pual ya ki baduk ki khun swen ki khun rangli ki ru kan thai kan rat ala ka jong ka jingket na ka daw jong ni ka khlam dan na pen jong ki la du ki kam ki jam ki jing trei ki jong ki try kashan buan ba mi yaki yarap beki ba kinang ban phai chmi try mi to melong ublei bom ju e no enu menom e try la dingin nang ban wat yami yarap ki hapren ki jingket ka ba ki hapan ket la ki dei ki ru kan thei bi ki hapan penbiang penbet ban besar beja ki jingdon kam ki yang kesam try long lem don kat bat mi kan rat yarap eki bat yarap eki ru bekinang try ban chu shania haki jingalam ki jongmi kan mauri gitu kiba du no ki be bathon wat ai ki kan rat bakin sngousi sa anrei ra baki kan rat bakin nang ban pha shami kan rat pentingan mami ai ka jing suk ka jongmi haki kan rat kum ki banget bakin kin nang ban tip kan rat ba ki baro kilong kat kum ka jing penyai ki jongmi mi tip kam bhai ki baro ba derap ki rup kinang ban shania tang hami kan rat kan mau ru try la ka jong ka balang hang ni bat ki balang ru ki bamani syakri ami ki ba apply ke keteng ke jongmi kan rat ngidwai ba mendan lem dong ringkat bat baro ki ba don benta kan rat ka jing syakri na do ki pastor hadu ki khot komiti balang kan rat ki batrei ban penyat ya ki jing syakri blei don lem dong ringkat bat ki mi ilam mi ki bikila ban penyat chaprang ba krang ba ka kubor jong jing pen im ka jong mi kan rat kan ya cha baro baki kin yo sngo baro ka ya ka kubor jong ka jing pen im ai ka jong mi kan maru try ani ka pon gan ban buti ya ki syakri ki jong mi ki missionary ki evangelist ki bible man bible woman ki ba milajit kerpang ki bantai na bakam ka jong mi idwai ba mi men ya lami ki men dan ringkat pat ki men ai ki kamet ka bakot bakia men ai men dan lem ringkat ka yeng ka sem ka jong ki try rap ki bakin nang la ban trai sit rem ban sami ko kubor jong mi la ki dan ki jaka ki ba ki basuk ne hang no try ya rap ki bakin naik trai knang ba kubor jong jing pen nim ai ka jong mi kan pur kleng ka perthai ba baro kin yo try ban tip ba mi melong ublei ban mi melong blei ba da ka jing e ba jing sei bo bam kwa ba ko wei ka men siam ba kordor kan du kan ja no try Ikan maru ikari khasi ka jongi try kari ka bami kari ka bami kerku try hap tang ki bajia ki ni kisngi ki jinglong jingman try ngidwai ba mendan kat
kerpang bakin nong yalam dry kiba shemi gijing kit clear ke bakia ban penyat bed penyat renti ya ka shong suk shong san ka bha kamiat jong ka ri ga jelahi barok ko wei a ka jing start blame ka jong mi haki yarap ki bikin nang ban perit la di yarap ki bikin nang ban phai shemi kin wa ka jing start na mi bikila ban trei hok ekakam try but I leng ba jong ki kin long ka jing sha shakiwi pat try ki ba ki jela ki bampat itu ki bampat pedang yami bikin tip bakari jongi kalong ka don ublei uba embat ba shisha try sa sisin ni buti kin jing shakri barok ke ba ngin pendap kan ni ka janmiet kin long da ka jing lam men sim ba khoi jong mi try ingim dan ban ai ngi long kin long pop ki ba kraw tam map kan ra ki pop ki jongi na ka ba ha ka teng nong pen em ba try jong you Jesus Christ ngi dwai ba ngi pani kin ni barok amen. Ajing em jungi ki bril im July ki jing snew soi tan daya le kunu ban pengop ha ka po re kan ni ka shong hangi shme kunu kini kin pe la dangi dom ye ka jing e tang hau ble Kristan tungin put yaw blay long thang ning kong haka jing im kan jongi tungin ang ti ala ka jing im tang ha uhi to ai baka jing e jongi kan nye tang ba uhi namar ba ublay ulong ka bor bat ka limti Kajing em jongi Kajing em jongi Haki sniki ba menta Haki kun kristan shisha Soy tan daya le Kuno bampin wap hajing thala Hindray la dangi kin bao ya ublay Hajing im baman kasni Jis niyo jong ka per thay kin do bat kim lo Kukun kristan tungin but ya ublay nong thao Ning kong haka jing im ka jongi Tungin ay ti ala ka jing im tang ha uhi To ai baka jing i jongi Kanya ne tang bat uhi Namar ba ublay ulong ka bor bat ka linti Haka jing im jongi Haka jing im jongi Ublay ulong ubadong bor udon haki jaga baro Kukun kristan tungin put yaw blay nong thang ning kong haka jing im kajongi tungin ang ti ala ka jing im tang ha uhi To ai baka jing i jongi Kanya nye tang bat uhi Namar ba ublay ulong ka bor bat ka linti Haka jing im jongi Haka jing im jongi Haka jing im jongi
Ni ai kublei sisien pat dam ta ke Yames aromanong klau ibala yalam nengi kijing pulin ke tin kijing ublei bat kum juru ai efinia bat I eme rineka kibala ai kijing duai kiba kerpang kijing ki ublei nang kurku iki ha kijing syakri kijing I kijing ki ublei kisingi ki po baro wan parbanget biit mentang ila poino syakabenta kabangin yo sngono ya kijing slok na ke tin kijing ublei ha ke ne ko por bat shrawing ini ya chakman tong ini IT ke ko por ha kijing duai showblei kanran baba ni don ha ke ne ko por pedang kijing mane kijing syakri kijing yeme baban plit ya ke tin ke bakut kijing me baban yo ya kijing slok kijing hikai kijing pun mau try ni IT ke ko por yo syakri jome try dulu jong mensim jome to pun ko bor to pun chat bor bagi eki barok ke begini yo diang leng ba ke tin ke jome ke ko por kin long ke jing bam ki bentai ki mensim ki bentai ke jinget ki ben pensan ke jinget ke jingi ya ke jing syakri ke jingi ya me ko kendran pedang yangi ke teng Jesus Kristus ngi duai amen ki para banget bi leng ba ke ni ke jingi slok akan ke jan mit akan ke jingi akan ke da jingmani ke jing syakri ke jingi ublai kalau ladon ke jing yalam ke jing mensim jong ublai ngangai ya kabangan bu ya kene ke benta kum ke jing selok hakene ke por berkata kalau ke benta ke ba ngiju ya keren ya kana ke por si ke por barlak bun por ngala persangru haki ban ai ya ke jing selok ke jing keren le ke jing hikai halor ke ni ke benta haki snem ki por bladep ndengam sim yo lan ndre aingu ublei ba lengba ke ni ke por ngasngau bau mensim jong blei u yalam yang aman keren ya ke benta ban ngadwai bau blei un yarap bat unyai don rengkat bat unyai yalam ya ke ni ke por bat ke ni ke benta ka bang de ban keren ke ni ke por kadai ka jing pen kan mau ya ka jing hikai shong tenrai jong ka balang presbyterian halo ag jing edai bat kisngi khaddo ka jing hikai shong tenrai jong ka balang presbyterian ha ka jing edai bat kisngi bakhaddo ngalabu ya ka nongrim ka bangin siepet na ka ktin ka jong ublai ka ban kan long ka bentaru ka ban nganang kta na ko por ban pa ya bangan krene ka benta bat kata ka long ka siti ka ba archu Timothy ka long ka balai ka dokot ka baning kong ter ka wong kumni hanrei tutip ya ka ni ba kisngi ki bakhaddo kin wan ki por basitom namar ki breu kin long ki ba tang yaladi ki ba sbai ki ba kren sarong ki ba le krau ki ba kren si ki bam ko ngu elegi ki pa ki bam snu thu ki bam khud ki ba klem yala ka kenja ki ba klem map ki ba kren siar ki bam sut nyau nang ta shu akadokot ka ban riu long namar na jong kini long kita ki ba pasian si ki ying bat ki ba yalam raw ki kintai ba be bat la pen kit khia de ki pom bat la yalam no iki de ki ba bun jat ki jingkwa san Henry kinom ya jingai shu namar kata ka jingbi jongki kan pau heki brio baro kumba hagitaru laka jong Henry mami melabut ya ka jing hikai ka jing long jing im ka jing tmu ka jing nget ka jing sha slam ka jing eat ka jing yaisha ki jing sha ben ki jing sha sitom jonga ki bakat no kelaja yanga ha entiok Henry mami to yaine hakita ki keiru ya ki bemelanang bat akiba lapen nget scam ya me da ka ba metip nang no melanang ya ki bat mana mendang kelung meletip kita ki jing thok bakut ki balapan start nya me syaka jing pen em da ka jinget ka ba how Chris Jesu para banget biit kumengong leng ba ka jing slok ka ni ka por ngakwa ban pen mau yang ilang baro iwe piwe syapang ka jing hikai shong tenrai ka balang presbyterian halor ka jing hikai kisngi khaddo the last days
Kila don sibun teli ki jinghikai halor ki sngi khaddu. Naduk ki por barim bat haduk kini ki por ki bementa. Na kini ki jinghikai ki don ki batai bat ki bayarap iki kun Kristan. Nrai ki don ru ki jinghikai ki balaya lambakla bat ki bam tai ya ki jinglong jingim Kristan. Hakini ki khindiat snem balalek bat kumjuru hapedeng kini ki por jong kini ka pandamek kini ka klam. La shem balami perthai biang sahisiin ya ki jinghikai halor ki sngi khaddu bat ka jinghikai ka bayasno bat ki jinghikai ki bayasno bat ki sngi ba khaddu kum ka jingwai no ka perthai ka jingrong no umrat klau bat ki we de la sakhi balayu I ya ka jing buhai lene ka jingbun jongini ki jinghikai ki ba lawan ra ya ka jingba nrei ki ladon haka babun ke kep kila layo I bakilawan ra ya ke jing yapat yapra ke jing klumar jingmut hapedeng ki Kristan bat long kelawan ra ru ke jing yapher ke jing ya pia hadu kalong hadu ke ladon baong ba kalapen long ya ki bom long Kristan bakin sakhi ya ke ni bakin long ki balengo bat bakin klumar jingmut. Para bangat bi'i ke jing temu ha kena kepor sa hisin. Kalong ban pen kan mau biang yengi ye ki jing hikai syong ten rai ka balang halor ka ne ka benta kata ka balong kisngi khaddu. Para bangat bi'i ka balang Presbyterian ha ka jing edai bat ka jing hikai syong ten rai jong kisngi khaddu. Kapen syong ye ki nongrim jong gani ka jing hikai syong ten rai halor kini beningkong ka jing hikai lapen syong nongrim nakaktin ublay kabaar ye ki jing hikai kidai ye ka ban penstat pensan ye ka jinglong jingim Kristan lakalong hakamet lakalong hakamansim bat kabalai kalong bakini ki jing hikai syong ten rai jong kabalang kilong ke jing temu ya ka banyada ya ki khon jong kabalang na ki jing hikai ki babakla ha ki jing edai bat ki sngi ki bakhaddo. Kumbau Apostol Paul usneng uhikai yu Timothy kumangalapuli mentan ha ka jing edai bat ka jing sngutu iki sngi khaddo kenang ba unlong uba syempang uba penkre bat kumno ru budai ban besar iki khon hakabalang kalong kumta ka balang Presbyterian ru ka kren ka hikai iki banget ki jongka nakapor sekapor halor ka jingya dai bat ki sngi ki bakhaddu kumta para banget biit ling bagani ka jing hikai syong ten rai ka jing batai ka jing hikai syong ten rai halor ki sngi khaddu jongka balang ngakwa ban phia haki laiteli ki benta ka beningkong haka jingye dai bat ka jing hikai syong ten rai jong ka balang Presbyterian ka jungi ngine pet ya ka benta ka beningkong bat ka ta ka benta ka beningkong kenang bangin sngutu ba ya ka jingut jong ki sngi khaddu ale ngine pai haka ni ka mat ka beningkong ngine pai bat ngine pet iki rukom perkhat ki jing hikai halor ki sngi khaddu na ka testament ka barim ka testament ka batmai bat ne ki por habadang sedang ya ka balang Kristan le ne ki por ha ke bagi don kita ke bagi ong ki kpa jong ka balang para banget bi ke de ka jing angnut le ne ka jing trang jong ki briu bantep yuta ubang impat yoi uta unong thau unong sedang bat unong penkut bat kita kisngi ke bau labu ya ke ban penpau ya ke burom jong u ha ke jing puli theology la jutip ya ke benta ka jing dai bat kisngi khaddu kum kata ka bingyong ka eschatology ka jing puli ya kisngi ha ke jing dai bat ki benta jong ka kisngi ki bakhaddu eschatology ka di ka kentin Greek ka bamut ka jing hikai halor kisngi ki bakhaddu para bangat biit ngine pai kendiat ningkong sa testament barim ngine pet
ka testament barem ka ong ayu ka ong kumno le ka skothu kumno haka jinge dei bet kisngi ki bakhaddu haka jinge haka testament ka barem langi pu haka testament ka barem garkom skothu bada ki jinge kai haka jinge dei bet kisngi khaddu kalong haki artli ki banta ka wei ka dei ka jinge dei ublei bat ubriu simet le ne ka jinge dei ka jong ubriu simet bat ublei bat ka baar kalong ka jinge dei ublei bat ka ri bat ka jaj ben riu ni shemro aka testament barem baka jingkermen hau belai ka jingkermen hau belai ka deka pedengdo jong ka jinghikai ha ka jingadai bat kisngi ki bakhaddo lari pipule ka testament ka barem batlong habangi kren abakren ni kisngi ki bakhaddo hangto la shem baka jingkermen hau belai hope in God kata ka dei ka pedengdo jong ka jinghikai haka jinge dei bagi sngi ki bakhaddo naga testament ka barem batlong la pendan kam ni ki kentin haka testament barem ingin syamba la pendan kami ki kentin ki sngi utrai lene ka sngi utrai the day of the Lord batlong bakane haba kren ni ki sngi ublai lene ki sngi utrai kini ka penpau ya kata ka kren ya kata ka penpau ya kita ka kren ya kita ki sngi ki bakhaddo kekeren syapang kita kisngi ke ba ublai un penpau haki ya ke jingle bat ya ke jing trei ke jong u nang ta su penlam ba ki prophet pat kidai ki nong ra khubor ublai si ki pat ba namar kata haki jing tho jong ki ngin syambon ya kita ki jing tho lupa ki banwan ngina nuksa haki kitab Isaya Amos Maika layatu ya kejengwan kejeng ublai ban pelat di Israel na kejeng syak ringrau nang ta haki kitab u Joel layatu ya kejengwan u mensim bakhud nang ta haki kitab u Daniel la Ezekiel la tho ya kejeng tu lupa ya kejeng trei ublai ban petmai pat ya kata keri kabala penjat belasak penjat penpra haki kitab Isaya syuk ngin syam balayatu lupa ya kejengwan u Messiah haka testament rem lasam babu lasam biki jingmut jong kisngi khaddu kadai kata kesngi haka baka perthai kan yo i ya ka jingtrei ublai ya ka buram ublai bat kata kesngi ka ba ublai unwan ban bishar yiki breu baro kata kadai ka jing snotho ka jing hikai karkum bakhat jong haka testament ka barem haka jing yadai bat kisngi ki bakhaddu Nginya pai si ki testament ka batmai. Aka testament ka batmai ki jinghikai halor ki sngi bakhaddo. Lasham ha ki jinghikai u Jesus Christ ha ki gospel. Lasham ha ki jinghikai ki apostles lungba ki shithi. Bat kumjuru ha ki kitab jingpen pau. U Jesus ha ki jingyadai bat kene ka benta. Ha ka benta bat ki sngi bakhaddo. U hikai baka hima ublai kalawan. Bat nang kalawan nang yang pertai nang ta uhi kairu ba unwan pai haka jingwan arsin jong u bat nang taru upen kan mau hiki jingi kairu bakan don kasngi bishar namar kata barok kibriu kidai ya gaban penkre ngisham baki jingi haki jingi kai jong u ki pau baki jingi kai jong u Jesus Christ haki jingi dai baki sngi bakhado ngiyo i baki khambon haki parshi bagi labun teli ki parsi ki gospels ki bakren ki bau Jisu punankam ban hikai ki sngi bakhado kawai na ki jingtho ki wai na ki jingkran ki jung Jisu ki jinghikai u Jisu hagi sngi khado lani ngi puli bha ngi pen kamau ka gospel Matthew kalonong ga bar pusau ka dekat ka basau san ka kalonong ga basan ka dekat ka bar pun lai pun riu Lucas kalonong ga bar puai ka dekat bakat wai ngisham be ki jinghikai jong u ki pau hai ki parchi ngisham ba kini ki dekat bau Jisu ukren chapang ki sngi khado bat habo ong ma kini ki sngi bakhado kindon ki krislam ler ki basyukor haka kerteng ke jong ublai ukren chapang ke jing wan jing ki thma jing sedang jong ki thma ki khlam nang ta ukren uhikai chapang ke jing syak pensitom ki kristan bat kumjuru uhikai syapang kumjuru ukran syapang ki jinghikai babakala ki bandrung haki khon jang kabalang
Nang tahu Apostol Paul u Petrus haki shiti ki kren shapang ki sngi bakado ki kren shapang ki jing ele ki jing tenju ki jing sha pen sitom ki baki Kristan ken mat bat kumju ru ye ki jing hikai babakla ki badon haka balang haka kitab jing pen pau la yetho yengi ye ki sngi ki bakado leng ba ki dak kishin kita ki bangiong ki apocalyptic writing ki jing tho leng ba ki dak ki baki Kristan ki de ban wat ban bishar ba ban snow tho ikini ki dak bat ki kubor ki badon halendet jongki ha bagi pai sikini ki jing hikai kelum ki jing hikai ki jong Jisu ki jing hikai ki jong ki apostol ki jing hikai na kitab jing pen pau ka hikai bat ka pen kan mau yikini ningkong ublay ulong unong penlong unong sedang unong pun kut bat ubahalor ki a baro u alpha omega hak kitab jing pen pau ilap la tho ekene nang ta sisu lingba kini ki jing hikai lapen kan mau am tang bu blay ulang halor ki baro lapen kan mau ru bu blay ulang unong penim unong pen lait lut unong yarap unong pentengen unong bishar bat nang ta lapen kan mau ru baka perthai kalong ga jaka haga baka pop kala tap yu briu bat lapen dap haka daki jing bom khut kat habadon bat long la hikai bat lapen kan mau leng ba gini ki jing hikai ba haki sngi ki bakhaddu annang yo isu ye ke jing jersey jong ki kambaman Henry kaburomu blaipat kan yai pau bat kan yai trei haka sngi bat kapor ke jong unwan ban pen klem ban pendam yai kita ki jingbom khut yi jingbom hok bat kita ki ki baro ki bayele persya yau para banget biid ngin syam baki jingikai ki sngi bakhado ki pen kan mau ye kini nang taru om tang kata kapan kan mauru abangi puli ki sngi bakhadu hagi jing hikai u Jisu ki apostles bat ka kitab jing pen pau ka hikai ru ya ba ka kamram ni ki banget yang yangi ki banget kalong bangin yai ne haga jingai u play bat ngin long ki bahusyar ki pen kra eledi na kapor se kapor Bara pedeng jing ki jing tenju ki badai banyak kendu lahikai yangi lingba ki sgi ki bakat jing hikai ki sgi bakadu ba ublai ulang mau kata ka jengkermen yangi bat ba ublai ulang mau uta uban bat sem yangi hapedeng ki jingele para banget bi kita ki long kendiat ki jing hikai ki jing tmu jong ki jing hikai ki bami na ki jing hikai ki sngi ki bakhadu ki bangi syam ki gospels haki shiti bat kumjuru haki kitab jing pen pau menta par banget ni nepet kendiat ya ka rukom sngotu bat ki jing hikai ki bami haki por baidang sedang ya ka balang Kristan bat long ba hakapor balang sedang ya ka balang Kristan bat hadin baka balang Kristan kala sedang banroy naka niki jaka naka neu ka ri sikwi ka ri bat ka dairu hakapor baki dang don kita ki mengyong ki pa jong ka balang ki church fathers layethu balami shibun ki jing klumar ki balang ki tu ki por bat ka way na kita ki jing ka dai ka jing hikai halor ki sngi ki bakhadu daki nong hikai ki bapher ki badon lagi jong ki rukom perkat ki rukom snguthu para banget biid long kapang jong ka jingya tai haka jingya dai bat ka sngi ka bakhadu ka balami haki tu por bat ka bangale singalam nong om tang hitu por ka badang don hadu mentaru ki pang le ni ki mat jing tai ka long ka kata ka sngi ka bakhadu kumnu kan sajalong kita kisngi bakhadu kinlong ki bakumno kapor lanu bat kum tater kidon cibun kita ki jingkeli kita ki jingkeli ki bayatai bat ngiap ki bat ki wan lam yale jong irukom batai irukom perkat para banget baik
Kiladon buhun ki kenhun. Kibadon ya ki rukam perkat. Kibala mi pertai. Bat kibaladon ru iki nong buhut. Kibala buhun bah. Kibabut i kita. Kendiat bangan syubatai. Kidon katu kat ni ki kenhun. Kabangan syukwa ya kaban cupen sngau apa deng jong ilang. Kiba don bat li ki rukom sngau tu ki rukom perkat jong ki haka jinge dai bat kisngi bakat do. Kalau don kata ka kenhun. Kabang leong ya ka leong ya ka ki historian pre-millennialism. Kini kita ki kenhun. Kiba sngau tu bau Jisu unwan sya pertai haswa kata kasngi ke bakado unsen syar shwa syajar snam bat un penlong ya kata ka hima jong u hang nia pertai kata ka kunhun ka sngau thu ye kasngi ke bakado kalong kumta nang ta ka don sakawi pa ka kunhun ka post millennialism ka basngau thu baka balang ukris kan roi kan sapriang shwa hang nia pertai nang ta ukris pat unsawan banlong unong sensyar jongka. Nang taga don sakawepat ka kunhun ka millennialism ka bangit. Bahkan omdon kanu ka jingroy leni ka jing sensyar ukes hang niya pertai. Kasngi ka bakado ka dikata ka ba ukres unwan bat un penim tangya ka jinglong mensim jongki briu. Un penim tangya ka jinglong mensim jongki briu. Nang ta kadan sekawi ka kenhun kata ke pikyong ka dispensationalism ka basngau thu bakisngi ka bakaddu ka jingwan ukris kala kanja kumba labu lene kumba lapen kre deki batlong bakyong bakan wan kat kum kata ka system lene ka balapen bek nang ta kani ka jingwan bat kani ka jing kasingi khaddu bat ka jingwan ka jong Jisu kani ka dei tang hapadeng ki Jew bat ki Kristan kiwei kimdan banta kani ka kenhun ka kentat ya ka jingyalong ka wei ki briu hau blai ka ngek de ki Kristan Jew bat ki Gentile Jew le ni ki Jew ki bamdai ki Kristan ki don la ka jong ka banta ka bau blai ulabo kamnget haka ktinu blai bakal long kanong pensyai hakini kisngi haka jingdai bagi kisngi bakhado kaong kinget bakasyong hakinong yalam balang bakin bishar kawai pat kadika kunhun kabakam bankia habaki hikai shipang kisngi bakhado kakam bankia yiki jingja ki events kashim kia yiki dak kishin bat ki batai yaki klem da perkat klem da tauba bat long pindal de pindas ngap ikini ikumba ublai bat ujisu kilabu syadut bat ki kren bat ki kampelek jingmut tang haki dak kishin jong kita kisngi ki bakado ki events para banget bi kini kilong kendiat ki jing batai iki rukom snguthu ki jing hikai ki blashem hapor badang sedang ya kabalang hapor bagabalang garoi bat kumjuk ter haduk kini kisngi bat kipor ki bementa para banget biit kita idai benta i kita gadi ke benta kaban yarap yangi ban pen snguthu yangi ya ki jing hikai hagi jing dai bat ki sing khadu ki bangi syama ke testament ke barim ni syama ke testament ke batmai bat ki jing hikai ki bangi ni syam hagi por baki baka balang Kristan kaladang banroi bat hadu kini ki por ki bamanta ki jing hikai ki rukom perkat ki rium suthu ki balami hagi jing dai bat kisngi ki bakhatu par banget bi in poi si ke benta ka baar bat ke benta ka baar kalong kinong rim jong ga jing hikai shong tenrai kabalang presbyterian halor kisngi khaddu ki jingi katu kat ni kita kinong rim ki jing hikai ki jing hikai shong tenrai baka balang presbyterian gabu haka jing dei bat kisngi ki bakhaddu katu kani kita liki jing hikai kabalang halor kani ke benta kilong kabaningkong kum kabalang presbyterian ngidon haka jing pla ka jing ki apostle ke bangi ju yapen kan mau iladi
Ya ka nongrim jong ka jinget jongi. Hakane ka benta bangi pla ya ki apostol, ka jing pla jong apostol, ka don ka benta ka bangi pla, bagan don ka sngi bishar, ya ki ba im bat ki bayam. Namar kata kumbaka ni ka wan na ka jinghi kai ukris, siapang ki sngi ki bakado, bat ki sngi bishar, bat kumta kum ka balang presbyterian, ka baningkong ni pediang, bat ni ngek, ya kata ka sngi bishar, bat kita ki sngi ki bakado. Bat nginget bagi kata kasngi ka bakado len kata kasngi bishar ka de kasngi ka bau blai labu bat de tangu blai ubadon ya ka jingtip ha ka jingi dai bat ka amdon manu matem nang ta ka baar ka jinghi kai shongten rai jong ka balang presbyterian hor kisngi khadu ka baar kalong kapen kan mau gini ba ka ktien ublai kadai maka kanong rim jong ka jinget jongi ka ktien ublai kadai maka kanong rim jong ka jinget ke jongi ya ka ktien ublai la persat do mensim bat la thok de kiti bat habangi puli yaki ni pediang bakalong ka bakentang bat ka bakerpang bat ka badon kam bangin da pusan nginda wat yaki jingshai knang bakan penshai penstat yangi kumta haka jingya dei bat kisngi ki bakado ka bible ka de ka nongrim haka ba ni wat ni puli bat ni yeng haka jinghi kai shong ten rai jong ka balang presbyterian ka bible ka de ka ktinu blai ka de ka nongrim ka jongka ka de ka nongrim ka ba ni wat ni pet ni kmi ni wat ni pet ni da bishar met ni da beniak ba kenang bangin yo ye kita ki jingi kai kiba ubleu labu haki jingi dei bat kisngi kiba khatdu nang ta ka balai kalong bahaba haki jingi dei bat kisngi kiba khatdu ngi ka jingi kai shong tan rai jong ka balang kapen kan mau wingi ba ublei ulong mau unong sedang unong penkut u alfa bar omega barhaba ngi kren ni kisngi khatdu ngi kren yau tau belai ubahalor ki eki baro ngi nyai hau Jesus Christ ubolong ka jingai ublai uban penim bat yai don bat ngi hapedeng kini kisngi ki bakhadu bat ngi nyai bau mensim ublai ulong unong pentengen unong patchet bor yaki banget haki por jong kijing ele bat adu ki por jong kisngi ki bakhadu nang ta syuk ka basau kalong habangi kren siapang kisngi ka bakhadu ka khot nengkong yangi ka haga jingi kai shong tenrai ka penken mau yangi ba yangi ki banget hukres bangi dai ya ka ban yai ne ha ki jingi kai ki bengela yo na ka ktinu blai ka jingi kai shong tenrai ka penken mau habangi keren sepang kisngi bakhadu ngi dairu kum gi banget ban penken mau ba yai ledi simet bangin long kita ki bayai ne haka jinget bad aka jinghi kai naka ktin ge jong ublai bat kumbo pol u tho siu temati haka jinge dai bet kisngi bakhadu u onge kene ka ju ka bangala puli mene ka paton kam tam wang ikini ki kentin sa sisin henry mame tu yai ne ai kita ki eiru ki bemelanang bat kibala penget scam ya me bat da wang bat nang tau wang ikini ki kentin ya kita ki kentin li kita ki jing tho baro kibala persat da mensim ublai para banget bei habangi kren chapang gisngi bakhadu ka jinghi kai shong tan rai jong apang stan ka penkan mau ya ka jing yo yeki kristan shimet bakin long kita kiba penklan yeledi haka jinget bat kiba yai penyai ne yeledi haki jinghi kai naga ktinu blai nang ta shu ka basan ki jinghi kai ni kisngi kiba khadu ka hikai ka penkan mau ki kristan haka jingi dei shimet jongki baru blai bakin long
Bakin long kita kibadon ka jinge dei ka bajan bat u. Kibaya ini bat kibayeng scam bat ban le ya ka manu blay. Hapadeng jong kipor jong ka jinge le ngide ban mi syakman ban long ki atiaru Kris. Kumbaula hikai ngi bangin ai le jong ki jing syakri ki jongi hai la ki benta. Nangta lakhot ru lengba ki jing hikai syong tonrai. Habangi keren ye ki sngi ki bakadu lakhot ye ki banget bakin long ki bakhan adakar ki ba husiar ki ba minot bat ki ba pen kre ya ladi. Nangta syushu ka jing hikai syong tonrai jong ka balang presbyterian na jing dei ki sngi bakadu. Lahikai ru baka balang u Kris. Baka balang u Kris hapdeng gini kipor ka balang ka diban kiim bat ka diban yengskem ban yai peteng ya ka kam yalap ya ka gospel wat hapdeng ka jing tenju ka diban baka diban mat ka diban ba ya ka ding na kan ya chaprang ban aiman si mi kibriu bakin shania hoblay haka po jong u blay un sawan ra ya ka jing pen thmai pat ya ka jing kela nang ta syu long ba ka jing hikai syong tenrai jong ka balang presbyterian ka keren ru ye ki khun Kristan ba ki dai ya ka ban ri ban suma reality nai kita ki jing hikai ki babakla ki ban sawan ban pensngau ha ki skor ku jungi bat bagim dai ban syak skor kita Henry ban kokngu ban yai ne hakita ki jing hikai ki baka balang ga ai na kapor syakapor parbanget biit kita ki long ki nongrim lene ki katukan ni ki jing batai jong ki jing tmu jong ka jing mut jong ka jing hikai syong tenrai jong ka balang presbyterian haka jing yedai bat ki sngi ki bakaddo kamat ka balai bat ka bakaddo kalong Kei ke baki kun Kristan ke deban le haka jinge dei bat kisngi bakadu. Kei ke baki kun Kristan ke deban le haka jinge dei bat ki bisngi kadu. Haba pai si ke jing tho upol chu Timothy kelanong ke balai ke dekot ke mangala puli mene wedding kondu ngasem ke baka jing smo kia upol kumu namar kumu nong yalam balang udon ke jing smo pia namar nganget ulo ye i ki kiba ulapan pau hiki siti jong u kata ka jing hikai bakla haka jinge dei bet kisngi kiba khatdo kibla sham haki kibla don haki tu kipor ki jong u sham me kini ki jing hikai bakla kim long kiba tai leni kiba yarap iki Kristan haki tu kipor nrepen ban kilawan ra ya ka jing ya pat ya pra bat khamtam ka jing sha rong no kibriu haki nong yalap ki nong yalap ketin belai ki ba perkhat tang ya ka jing mentoy yalade ka jing keli para bangai mit na mga takalong ka ai ka banyi di banle kum ki Kristan haki ni ki por bat haka jing yadai bekisgi ki bakhat tu haki ni ki snam balayat ladon shibun ki jing hikai halor ka ni ka benta kitu ki babatai ya ka por ba ka perthai kan sawai no nang ta ki don gitu ki bakren syapang ke jingrong no bakaladei kelawan nang ta ki don gitu ki bakren syapang umrak klau kila batai bau deu kila sedang ban kila ya batai ya kata ke jing ya kata ke jing persya ya adhar nang ta ke jing batai bat kumjuru ke jing persya ya ke jing ITK ya ke vaccination nang ta kila ikren syapang kata ke sistem ke baki kiting ya ki syaring merau ka jing batai kidak ki jing batai na ke kitab jing penpau ki ba hanga habangala wat jing tip kim long ki ba don nongrim bat pensyam parbangai biit sa syusin bakini ki jing batai jong ki baro hakini ki por ki pensyong nongrim yiki na ke kitab jing penpau anangala puli ya ke kitab jing penpau man ngalawat ngam yo i bakata kita ki jing hikai ki rukum perkhat jong ki ba don nongrim ki badon nongrim ki briu ki kwa ki ban yo i ta ki dak kishin bat lada don kono ka dak kishin ka ba i per lesi ka bala manlong ka pau ki ding ka pau ki lo ki pau ki sun beneng bat kum ta ter la yeshendur bat kum ta kala mi ka rukom la mi kasur ba kita ba gini kelong ki dak kishin jong ka sngi ka bakhat do
para bangai biit lengba kene ke jingi selok bat kham tam haka jingi dei ba kene ke jingkli ke ai ke bakum ki khun kristan ngide ban le haka jingi dei bat kisngi ki bakhatdu kabaning kong haka jingi dei bat ke jingi kai ki basngi bakhatdu kumbagalong haka jingi kai ka balang kumbalapan pau kabangi dei ban snothu kalong kani ba ke ai ka kalong kani ba kalong kani ke ai ka bawan hakmat ublay lani karukom long jong kata kasngi kabakhatdu sahisin para bangai biit haka jingya dai bat kisngi kabakhatdu kumbaka lalong haka jingi kai jong kabalang kumbalapan pau ngidai ban snothu bat ngidai ban keli yeladi ke ai ka bawan hakmat habangi kren chapang gisngi bakhatdu ublay lani kidak kishin lene ki rukom long jong kata kasngi kabakhatdu ki events ublay leng baka ktin ulapan pau omdan batip ya kapor nang tayo ka rukom long jong kita ipor hoj lapan pau ki kitab jing pen pau leng baka jing itu pau yones henrei ki jing pen pau jong u ki pen pau ya ku kubor ki badon halendet jong ki bangi dei ya ban wan pat bin bishar ublay para bangai biit ulong halor ki ibara bat namar kata habangi kren ikisngi ki bakhatdu kabaning kong kabadaban wana khamat kadai ublay bat ka jingai ka jungu how Jesus Christ Mdai ki dak kishin, mdai ki rukom wan ki rumlang bagini kren bagi ta ki diban wan hakmat bakin long ki bah hakmat habangi kren ni kisngi khaddu habangi kren ni kisngi khaddu waningkong badiban wan hakmat ban don hakmat kabangi diban kren ki diban kren yo blay ubang halor ki ki baro badai ka ta jingai Jesus Christ kini kita ki bedan long hakmat habangi perkhat leningi kren leningi ngis ngotu ikisngi ki bakhatdu kisngi ki bakhatdu kombala batai ke ktin ke jongoblai kinlong ki bajuat kinlong kisngi ki bajuat kiban kinlong kisngi bajuat bakinlong kisngi bat kiban bun ke jing bat namar kata para bangai biit ngidon kam kan yo blai badi ka jingai ke jong u hau Jesus Christ bagadai kan ni kan kaban kershan ningi kaban pen scam ningi kaban penyaine yangi haka jingnet ke jingi hau blai kaban penyo yangi ya kata ka bainong kabagi di ban yo haka sngi bishar para bangai biit kisngi ki bakhat kum ki kristan hakisngi khaddu ke ki di ban le haka jinge dai batka kalong ka jingkeli keblo ke ka bakum ki khon kristan ngin le haka jinge dai bat kisngi ki bakhaddu hakisngi ki bakhaddu ka jingkeli kalong ka bangabu akmat yaladi barakmat jungilang hato habangi dai banya habangi haka jinge dai bat kisngi bakhaddu hato kum ki kristan ngin long kita ki ba pet chaklau ngin sa la kejong hato haka jingi dai bikisngi bakatu hato ngin long kita kiba ngin long kita kiba kentat no iki kamram jongi kabalabu yangi ngin no yeleki kam kijam ngin no iki khon kiti ya kayeng gasam ngin no ya kejing puli puthi jongi ngin kentat ya ka imlang salang para bangai bi hato kidai kitamo kiba ngidiban le haka jingi dai bakisngi ki bakhatdu hato ngi dai mo ban long kumta kum ki kristan haka jingi dai bakisngi ki bakhatdu ban parbangai bi ngapan kan mau yepi baka jingi kai jongu Jesus Christ ka jingi kai ka jongu Jesus Christ ka jingi kai na ka ktin ka jongu blai halor kisngi ki bakhatdu ki jingi kai song tan rai janga balang presiden haka jingi dai bi kisngi ki bakhatdu kerkom snothu juga kapan kan mau yangi kum ki kristan mangim dai ban pet ngim dai ban don kata ngim dai ban pet ngim dai ban kentat
dia ledi na kiwaipan ngimdai ban long kita kiba bishar ngimdai ban le ikinu kikam kiba kikam kiba pentat dor le ni kikam kiba wanra ye kejing kelumar kejing yapat yapra lapan kan mau yengi kum ki Kristan bagi di ban don hapadeng kene ke pertai bat gi di ban don hapadeng gini kibriu hapadeng ke imlang ke salang bat ke ai ke bangi di ban le kalong ngidei ban penkre iledi ngidei ban sumar iledi ngidei ban penbiang ngidei ban yaine haka pen scam iledi haka jingat haka jing syania ka jing yoblai bat haka ktin ka bakut ke jeng ban pengam iledi haka ktin ke jeng ngidei ban long kisaki ngidei ban long ka jing syai bat ke jing im ke jing bat ke jing tobat bat ke jing im ke jongak ke jongi kum ki kun Kristan ke deban long kata ke jing im ke ba im hok ke ba im khut hapdeng jong ki jing ki jing yele ki ba kisni ki ba khadu kin sawan ngin im hok ngin im khut ngin yang scam ngin dri ngin sumar lidi ngin penkre bat kata ka rukom im bat kata ke jing im kan wan ra para baget bi ke kan wan ra klempep ku ndat bi dia kata ke jing saki ke jungi ya kita hiwai pat kibampat pediang yu jisu bikin yo ya kata bat bahkan long ke jing saki ke jungi yau ji supres wat haki por jong ke kim khat hapor jong ki jing ke jing le hapor jong ki sngi ki bakhan u apostol Paul u tho siu Timothy bau dei ban long u Kristan u bayai ne haki jing kai ki bala hikai u bat baun penpau ya kata syaka pertai hapdeng wat hapdeng kisngi ki bakatu para bangai kene kalong ka jingkhot kan yang apa jepi kum ki kun Kristan kai ka bagi di banle haka jingi dei kum ki Kristan haka jingi dei ba kisngi ki bakatu ubleu ni rap tingi ubleu nai bor ringi baleng bakane ka jingkren bahkan yarap yang ai pi kum ki kun Kristan ka jingi dei be ki jingi kai singi bakatu ban yarap ingi bangin sngo thu bangin tip ke jingmut jongka ka jing hikai ka bami naka bat kum chu ru bahkan yarap ingi bangin long ki Kristan ke bayo ya ke jing hikai ka jing sngo thu ka ba shongdor kenang bahkan yarap ken yengi bangin penkre ya ladi bakum ki bri kum ki Kristan ngin long kita ki ba start ki ba don ka jing shai ki ba don ka jing shai bat ki ba don ka bor bat ki ba yo ya ka jing pensat bor ha bagi di ban yang ha kita ki sngi ban ban kendu kita ki sngi ki ba khatdu ubleu ni rap ingi ubleu kurku ingi sai sien pat leng bagan ko por bat gini ka jing shas ko ye gini ka jing kren ka jing slok halor ka ni ka phang ka jing hi kai shang tan rai jang ka balang ha ka jing dei bat ki sngi ki ba khatdu ublay na kabanta kaburong ka jung amen ki para bangai piit kumtuang ilapoy siya kabaway jong kani kajing mani kajing syakri kajing ublay sa isisin yimla kamda ay kublay pipat barok kinang pet ya kani ka online service lengba ka YouTube ba lengba ka local channel ublay nong kurkuy pi ba ngingets kamba lengba kani ka por ngi pilamat ba pilayo si kerhai sibun kijing kurku lingba kani kajing mani kajing syakri kajing ublay nang kurku ikinong isyam banta barok nunuk kiba pulis dang duay ba ay kajing ruay hot kumjuru kiba yalam jing ruay bat kumjuru ikini kikun samla kiba penbet penbiang ya kani ka online service ublay nang kurku ipi sa sisin pa akani ka por ngilapoy na siya kabaway bat nginyasnok tilang ban ruay kajing ruay kaba shispa ar kajing ruay kaba shispa ar badadin kani kajing ruay ngin sayo ya ka ban banyok pediang ya ka jing kurku penwai ka jing ruai ka ba shispa ar kin pau bun ki jing pela aba uwan utrai kin ki kun ka jenjar na jing tep klem jing swai blakop ki jan bateng shan
kador ba perlahi kin serim ruyukan rak menhaba ulami. Tong ini why no? Tu ai bakajing ai kebatap yang kejeng uji subau turai. Kejingit bah kejeng ublay kupana bom cukut. Lembek kejing selok kebat siang pencet bor kejeng mensim buku. Tu ai begini kejing kurku bami na kejeng long lai we blay. Kinyai lang rengkat bat ki para banget ki beit ki jugi. Haga balang. Hot ki para banget ki badan hakani ke ribi keleng satlak bertedu. Naduk mentah baca dikatai bom cukut. Amen.